Te phi ïeit phi pynïasyriem phi, phi ong ne ngam ju kren kulmar, nga kren katkum ka hok. Te kam don kata ka jingkren hok ma phi, lada phi kren hok kum ma phi u nongkitkam balang, phim dei ban pynïasyrut kumne. Ha jaka ban pynkren da kumwei, kren man na kane ka lynti ban pynïasyrut u paidbah bad u Bah Ardent. Ka la long beit direct ba pynïasyrut ha ka jingsngewthuh jong nga. Te ba phin ong ba kam dei ka pynïasyrut, kumno ba phin ong ïa u Ser lane da ïa stad lane da ïa sngewthuh, wat nym bad kawei ruh wat nym ïa shah pynïaid bakla, wat nym shah sut, nym shah pynsngewthuh bakla ha u Bah Ardent ha ne ka seng VPP. Ka mut ngi hap ban kohnguh ïa kata ka jingkren jong phi, ngi hap ban kohnguh noh ïa ka jingong jong phi, kata phi sngewthuh bakla. Te phi pynïasyriem ïa kata ka jingkop jong u ksuid ïa u Jisu. Mo, phi pynïasyriem. Phi ong ba u Jisu u ong, o, u ksuid u ong ïa u Jisu. Te lada me dei uta u Jisu, lada me dei uta u Kynrad, me dei uta u Khun U Blei, pynkylla kpu ïa uta u maw. Pynkylla kpu. Te ka mut lada u Jisu u hukum ba uta u maw un kylla kpu, ka mut u lah. Ïa kata nga la dep thikna ba u lah, bad balei ngi ong ba la dep thikna, ba ka da dei hi ruh. Tang ba u Jisu um ju shah ban pyndem ha uta u ksuid. Te nangta u ksuid u leh sa kumno pat? U hukum ïa u Jisu ba kiew na jrong ka ïing, na jrong ka tempul mo, kiew sha jrong ïing, u phah noh ïa u Jisu nangta napoh jrong ka tempul shapoh. Ba lada me dei uta u Khun jong U Blei, kin sa wan ïarap kita ki angel. Te u Jisu u leh kumno? Um pdiang ïa kata. Um shah ban shah rur ha uta u ksuid, ban kohnguh ïa uta u ksuid. Hynrei ba lada u noh pat hi ruh, kata nga la thikna. 100% kita ki angel ki wan beit. Lada kim wan ki angel ba kane ruh, u lah ban neh tang shi tang suiñ. Namar da ka bor U Blei. Mynta u Jisu lada u wan noh nangtei na jrong shapoh, u lah ban neh tang hapoh haw ruh. Te kumno pat ma phi phi pynïasyriem kita ki baroh te phi ïeit. Te kum uta sa u nongkitkam balang. Te nangta ba ïeit, phi ong ba u Jisu, o, u ksuid u ïalam ïa u Jisu sha kata kawei ka lum kaba heh bha. Te u hukum ïa u Jisu. Mo, phi ong u hukum ïa u Jisu. Lada me kohnguh ïa nga, ngan ai lut ïa kine kiei kiei baroh kiba dei ki jong uta u ksuid. Un aiti lut noh ha u Jisu. Te lada u Jisu u phah sei ïa ka dulir u ksuid, un ym don dulir. Hooid ka dei kata, un ym don ka dulir. Tang ba u Jisu um ju ïa tynjuh bor bad ki briew kiba ym don kata ka jabieng, bym don ka jingsngewthuh, bym don kata kaba pyrkhat. Kum ïa u ksuid lei lei te ka mut ki la dei te ki ksuid ñiamra. Te phi ïeit, kam myntoi ban pynsngewthuh kano kano ruh ïa ngi ki paidbah, ngi la dep sngewthuh lypa. Ngin ym kohnguh ïa kane ka sorkar mynta. Namar balei nga ong kumta? Phi beiñ ïa u Bah Ardent la kumba ïa beiñ. Tang ba kohnguh ïa nga, u Bah Ardent um pat don te ha ka sorkar. U dang shu ïoh tang hapoh District Council. Te kata um pat sngewthuh sngewthaw hi re. Lada u la don ha ka bor synshar, u la don ha ka bor sorkar, hangta kein ngi la sngewthuh. Te haba phi peit thuh ma phi pat ïa kane ka sorkar mynta. Phi peit thuh ïa kane ka sorkar mynta. Balei ki khynnah samla ki lynñiar? Balei ki shnong ka thaw ki lynñiar, kyndong kynshrot ki lynñiar, ka surok ka lynti ka syngkien ym don? Te ka wanrah mynta u Conrad ïa kane bypass. Te wanrah ïa kane bypass. Mynta phi la ïaroh. Phi la ïaroh. Hynrei te pyrkhat sha jngai ka don kine baroh baroh. Kine kiei kiei baroh ka don sha jngai ka, sha jngai ki jingpyrkhat jong ki. Sha lyndet ki jingpyrkhat. Nga tip ïa kata. ka dei ka jingshisha. Kaba mut aïu mynta la dep kane bypass, la thmu rynïeng hapoh Nongstoiñ. Pyrkhat phi. Ka dei shipor la jah, la jah jar mynta la thmu pat sa ban khura ïa uta u rynïeng. Kane kaei kaei baroh te ka la plan lypa sha jngai. Ïa husiar. Nga ong kylla sa ma nga pat ïa ki paidbah. Ïa husiar ma phi sha ki paidbah na katei ka NPP. Ïa husiar kiba don sha ka liang ka NPP, ïa husiar namar ba ïoh shah ïalam bakla. Hooid bun na kine ki VPP kiba mih ban leit ïasnoh sha ka NPP. Balei ki leit ïasnoh? Namar ki ïa ïoh bai mluh. Ki ïa ïoh bai mluh. Balei ki ïa leh ban kren kumtei? Im salia ban ïa kren kumno kumno ruh. Im kheiñ shuh ban ïa kren kumno kumno ruh. Namar balei? La ïoh duh bai kren. La ïoh duh bai kren. Te lada ym ïoh bai kren kumno kein, in kren kum katei ka rukom kren ban pynsangeh. Nga te ngam phah pynsangeh phi, ngam phah husiar phi, nga shu ai jingmut kein. Long haba i phi i lam te nga sa ong leh. Hynrei kata ka shong ha ki paidbah ïa sngewthuh hala hala i jong i bor. Phi ïa don ka mon ban ïa kyrshan ïa ta NPP to ïaleh. Phi mon ban kyrshan ïa ta ka VPP ruh to ïaleh. Tang kata, phi kwah ban ïa kyrshan ïa sha Congress ruh to ïaleh. Ym dei ban khang ban hukum, namar kam ju bha ban hukum. Mo? Te ban hukum hi te long kam long namar ba khum bsa uta u sorkar ïa nga. Khum ai ïa uta u sorkar ïa nga. Ba lada ki jop kine baroh ruh ong kine ki sorkar, kino kino sorkar lada jop, nga bylla hi kumjuh nga. Nga bylla kumjuh. Te ym dei ba ong, oh, ba lada jop kine nga la lait bylla. Kata kaba la thikna. Ha ka por election ngi ïa kyrshan ïa ki MLA, lada ïap la jong ruh ngim salia. Ka miet ka ïong ruh ngi leit. Hynrei kam don jingmut kata ka rukom kyrshan baroh khoit. Haba kut ngi hap bylla hi. Kata ka jingkyrshan thep vote ka long beit ngi shu kyrshan ban ym shah kheiñ daw ïa ka EPIC kein. Long ban ym shah kheiñ ïap kein, ban kheiñ kumta u nongshong jong ka ri India. Kata kaba dei ka jingshisha. Ha ki lynti skim kiba ïoh ngi baroh ngi ïoh, te haba ngi ïoh ba kane ruh, kata kaba wan na ka sorkar kmie te. Ym dei te ba pynleh kita ki MLA. Lada ki dei ki MLA kiba peit jngai lane kiba shemphang, direct kan wan beit ki surok hapoh shnong, man la ki kyndong kynshrot la tip top.